Ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization lane ka HITO Ri Bhoi District ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah ïa ka jingbuh ïa ka casino ha district, namar kitei ki jingtei kim ïapher na ka ktem kam awria kiba long ka jingma ha ki khun samla, khamtam eh sha ki samla kynthei bad ki longdien ban sa wan. Katkum u Bah Kenny Nongrum, Secretary ka HITO Ri Bhoi District, haba kren sha ki lad pathai khubor, u la ong ba halor katei ka jingthmu buh ïa ka casino, na ka liang ka seng ka la pynher da ki dorkhas sha ki lai ngut ki MLA bad ki la kubur ruh ba kin pyrshah ïa katei ka jingthmu, bad la khmih lynti ruh ba ha ka sien shong dorbar synrai, ki dkhot ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla kin sa rah ïa kane ka mat ïakren ha ïing dorbar. Ha kawei pat ka bynta ka HITO ka la kyrpad jur ïa ki bor district bad ïa ka District Selection Committee ban pynstet noh ïa ka result halor ka thungkam sha ki samla, namar ka jingpynslem ban pynbna ïa ka result kan ktah ïa ka ïoh kam ïoh jam jong ki samla na them Ri Bhoi, la bynrap u Bah Apborlang Nongrum, Working President. Ka seng ka la ïaid bad ïohsngew ba kata ka casino hapoh Ri Bhoi kan don. Ngi la sdang ban ïit jingtip, ngi la sdang ban ïit bniah bad kumjuh ruh ngi la ïakynduh ïa ki MLA, Bah Mayralborn Syiem jong ka Nongpoh bad ïa i Bah George B Lyngdoh, i Chief Whip Opposition, bad kumjuh ruh ïa i MLA ba don burom jong ngi na Umsning, Bah Johnson Mawlong, ha ka 22 tarik August. Ha kane ngi la ïakynduh ïa ki bad ngi, ma ki ruh ki don kajuh ïa ka kyntien ba kin ïa shah, kin ïa pyrshah ïa ka casino, ym ba na ka liang jong ki ki kwah. Te na ka liang jong ngi ka seng, haba ngi la ïakynduh ïa ki, ngi sngew ba kata ka jingleh jong ka sorkar ba kan wanrah ïa ka casino ka long kaei kaei ka jingpynjot ïa kane ka them Ri Bhoi. Ha ka jingshisha ka sorkar, ha ka jaka ba kan wanrah ïa ka casino, ka la dei ban pyrkhat ban wanrah da kiwei ki lad ki jingmyntoi kum ki medical college ban wanrah ha ka Ri Bhoi. Ngi donkam namar hapoh Ri Bhoi ngim pat don ïa ka medical college. Kumjuh ruh ïa ki skul sorkar ki dei ban pynmih shibun ki jaka ban pule khnang ba ka lawei ki khun Khasi jong ngi kin ïoh ïa ka jingmyntoi. Hynrei ki wanrah pynban da kane ka casino ka long, kaba long ka ktem khalai. Kaba la, ha ïing ha sem jong ngi, i mei i pa, haba ngi sneng ïa ki pyrsa ki para ruh, ngi ju khang ba kata ka jingkhalai kaba long pyrshah ïa ka imlang ka sahlang. Hynrei mynta la wanrah syndon kum ka jingleh donbor, ki la pyni da kata ka jingleh donbor ban wanrah da kum kita kiei kiei kiba ngi ki Khasi, ki khun Khasi Khara jong Hynñiewtrep ngi ïaleh pyrshah. Shisien ba la don ka casino hapoh kane ka thaiñ ka jong ngi, shibun kiei kiei kin sa wan kiban long kum ka jingpynjot, ka long kum ka ktem awria. Shisien ba la don ka khalai, ka jingdih buaid ka la don, ka ktem awria, bad kumjuh ruh lada kane ka casino ka la don hangne, kam slem shuh ba ka jingdie met kaban long kum ka ïew bad kaban jingpynjot ïa ngi ki kynthei Khasi, ki khun Khasi Bri Hynñiewtrep. Ha kane ka jingïoh ïa ka lad jong ka sorkar ban ai ïa, ban plie ïa kum kane ka casino, ka dei ruh na ka daw ka jong ngi hi kiba don hangne ha Ri Bhoi kum u Syiem Marwet, uba la dei shuwa ban pyrkhat, uba la dei shuwa ban sani bha, ban ïa mir jingmut shuwa, hynrei u la ai ïa ka NOC. Dei na kata ka daw, kum na ka shnong ruh ki la dei ban pyrkhat ba kan don kata ka jingsniew, kan sa kylla ka jingsniew, hynrei ki la ai ïa ka NOC. Tang na ka liang ka jong ngi, lada ka sorkar kan wanrah ïa kum kane ka jingsniew ha ka them Ri Bhoi ka jong ngi, ngin ym ailad da lei lei ruh. Bad kum ka jingkren jong ngi ïa ki MLA kiba ngi la dep ïakynduh, ki ong ba kin rah ïa kane ka jingkren hapoh assembly ruh, ha kane ka samoi mynta kaban long ha ka 9 tarik bnai ba 5, oh, 5 tarik bnai ba 9. Oh, 9 tarik bnai ba, oh, 9 tarik bnai ba 9 dei. Ki la ong ba lada ïa kane ka issue kin rah hapoh assembly ba kin ïakren. Ngi ruh na ka liang ka seng ngin ap ïa kata ka por ba lada ka sorkar kan leh donbor, ngim banse ba ngin thom ïa ka sang. Wat lada ngin poi haduh ka rukom ba ngin hap ban ïaleh da ka bor ruh, ngim banse ba ngin thom ïa kata. Jong ngi ngi la ïakynduh ïa u Syiem Marwet, u la dep ban issue tang kawei ka NOC. Hynrei ïa kata ki don kiba dang apply ïa kata ruh, hynrei katkum ba u la ai jingtip ïa ngi ba ngi la ïoh ban ïakynduh ïa u hynnin ka sngi, u ong ba u dang issue tang kawei ka NOC.